ban pynsah. Kaei kata ka jingsngew jong nga, kaei kata kaba pan ïa nga ban mih kum u kyntoh shimet ha kane ka election. Paidbah, nga dei u Professor Lakhon Kba. Nga dei u nonghikai jong ka skul Bah NEHU. La 22 snem nga la hikai ha kata ka skul bah. Nga dang sah kumba 15, 16 snem ban hikai hangtei. Balei nga hap batai? Namar bun bun sien nga pynshai ïa kata. Ïa kumno kumno, paidbah, ki sngewthuh bakla. Ki ong lehse u Professor Kba u dang wad ki kam ki jam, u la ïa shongthait. Hynrei em, em paidbah, nga wan hangne da ka mynsiem ba sngewkhia, da ka mynsiem ba la bitar, ka mynsiem ba la dap da ka jingkthang. Nga la pan wan khnang hangne ban pynsawa ïa kata ka jingkyrmen jong nga kum u kyntoh shimet. Oh, nga sngewkmen, nga sngewkmen ban wan hangne namar kane dei ka jaka kaba nga la ïaid bun bun snem. Nga la don ha kane ka thaiñ jong phi, nga la ïaid ha kane ka shnong jong phi naduh u snem 1997. Naduh 1997 nga ïaid ha kane kajuh ka lynti. Ha kata ka por ki kali ki duna kin ïaid nangne shane ruh, bun sien hap ïaid da ki kjat. Namar ha sngi Sunday lei ym ju don kali. Tang ba ngi hap leit ban pyndep ïa ka research jong ngi. Ha ka sngi Saitjaiñ lada phi buh ïa ki bus ba wan na Mawtawar, lada phi duh ïa ka taxi ba wan na Mawtawar, phin ym ïoh kali shuh ban leit sha ïew. Dei ha kata ka juk ba nga la don ha kane ka shnong kaba nga ïeit tam namar hangne nga trei. Hapoh Mawlai ka don ka NEHU, nga trei hangne hapoh NEHU. Te nga la sngewkmen ba nga poi ha kane ka shnong jong phi ban batai, ban ong ïa phi kaei nga don ban pynsawa hapdeng jong phi. Paidbah, donkam ban sngewthuh, haba phi jied ïa u candidate, haba phi leit pynkhap ïa ka vote jong phi, phi dei ban tip mano dei u kyrtong jong phi. Phi dei ban tip uei uta u candidate ban ïeng ha kane ka election ban pynbna ïa ka sur jong phi hangtei hapoh Parliament. Namar lada ngi bakla jingeh, lada ngi phah ïa u briew bym shemphang, lada ngi phah ïa u briew bym kren hapoh Parliament, sa poi ka jingdukha ïa ngi kum ki paid ba don shong shnong jong kane ka jylla. Ngan khia lai bynta, lai bynta ki bat ba ngan batai kaei ka don ka jingthmu jong nga ha kane ka election. Nyngkong eh nga la buh ha ki mat treikam jong nga ïa ka jingthmu jong nga. Kaei ka jingthmu jong nga? Ka jingthmu ka dei nangne shakhmat. Ngan tip long kan ba long 15, 20 snem nangne ngin ïa bit ïa dang na dong sha dong. Ngin ïa kiew sar sar ki thaiñ nongkyndong jong ngi, kiba duk kiba suk. Ngin ïa bit ïa biang kumba ngi ki nongshong shnong jong ka sor Shillong ngi ïa biang. Kata dei ka motto jong nga, ka jingthmu jong nga. Hynrei ban pynlong ïa kata, nga la buh ïa ka vision, nga la buh ïa ka vision. 15, 20 snem nangne shakhmat ki thaiñ nongkyndong jong ngi kin long ki shnong kiba la pura. Ki thaiñ nongkyndong jong ngi kin bit kin biang. Namar ngin wanrah kata ka roi ka par ba ngi la khmih lynti la 52 snem. Hynrei ngi tip kam dei ka kam kaba suk. Ngi tip kane kam dei ka kam kaba ngin ïoh tang kumto da ka jingkren, hynrei ngi hap trei shitom. Ban pynlong ïa kata, nga la buh ïa ka mat treikam jong nga, ka mission treikam jong nga. Ha ka mission treikam jong nga, nga la buh ha khmat ruh ïa ka pule puthi. Kumno ngin pynbha ïa kine ki primary school bad ki middle school jong ngi? Kumno ngin pynbha ïa ka nonghikai hapoh ki skul jong ngi? Namar ka skul jong ngi kam dei shuh ban long tang ban hikai ïa ka subject, hynrei hap ai ïa ki ka skill development, hap ai ïa ki kata ka training kaba biang, hap ai ïa ki kata ka jinghikai, ym dei tang ki subject, bad bun bun ki liang. Haba ki la dep ka jingpule jong ki, kin ïoh ïa ka degree jong ki, kin long kito ba la ready ban ïoh ïa ka kam ka jam kaba biang. Ka paidbah, ngi hap pynpaw kata dei ka mat ba nga shim ha khmat. Hynrei haba ngi pyrkhat, ngi pyrkhat ïa ka pule puthi, nyngkong eh ngi pyrkhat ïa kine ki skul jong ka sorkar. Haba ngi dep, kiba duk kiba suk, kiba shem jingeh, ba duna ka kamai kajih, kin phah ïa ki khun jong ki ha skul shnong lane ha skul sorkar. Ha kine ki skul sorkar ki la biang eh ka building, ki la biang ki nonghikai, la siew ki da ka tulop kaba biang. Hynrei ngi ïohi ka training ba biang ki khynnah skul jong ngi kim ïoh. Te lada ngi hap pyrkhat thymmai, ngi hap pyrkhat thymmai kumno ngin saiñdur ïa ki skul jong ngi ba kin long kita ki skul ba ai ka holistic education kumba nga ïa kyrpad. Kaba ar ka mat ba nga shim, kumno ngin pynkhlaiñ ïa kine ki hospital jong ngi kiba don ha ki thaiñ nongkyndong. Kumno ngin pynkhlaiñ ïa ka PHC, ïa ka CHC jong ngi. Namar ngi tip, kat shaba phi lait, phi leit ha ki thaiñ nongkyndong, ki PHC, CHC jong ngi ki dang bun ki jingduna. Ki dawai kim ïoh ba biang, ki doktor kim don, ki specialist kim don, ka operation theatre kam don. Hynrei ngi dang ïa ap sah, ngi dang ïa ap sah mynta la 52 snem. Lano kan biang ki hospital jong ngi, ka poi ïa kane ka mat ha khmat ruh, ha ka mat treikam jong ka. Ka mat kaba lai paralok, kaba kam kongsan eh. Kumno ngin ïoh ka kam ka jam? Namar ngi ïohi ki khynnah samla jong ngi, mynta ki hajar ngut ki don ki bym ïoh kam ïoh jam. Ki la biang ka degree jong ki, la biang ka bachelor degree, la biang ka master degree, la don ka PhD, hynrei ka kam ka jam kim ïoh hangne hapoh jylla jong ngi. Lada phi ai lad ïa nga, lada phi ai lad ïa nga ban jied ïa nga kum MP jong phi, ngan wanrah kata ka lad ka lynti ban wanrah kam ïoh jam ki khynnah samla jong ngi. Ngi hap pyrkhat kumno ngin wanrah ïa ki factories, kumno ngin wanrah ïa ki industries kiba biang, kumno ngin wanrah ïa ki pharmaceutical industry, kumno ngin wanrah ïa ki food processing industry, ba ki khun samla jong ngi kin ïoh kam ïoh jam hapoh ka jylla jong ngi. Namar kumba nga la ong bun bun sien, kane ka sorkar jong ngi ka dei ka sorkar kaba pynlut. Kane ka sorkar MDA ba ar bad kaba nyngkong, ka dei ka sorkar kaba matlah. Kam ïohi ka jingban jong ka jingeh jong ki khynnah samla hapoh ka jylla jong ngi. Namar ki lap miet tang ban pynsan ïa ka business jong ki. Namar ngi la bakla, ngi la bakla ban jied ïa ki paidbah, ïa ki nongmihkhmat kiba pyrkhat tang ban san ïa ka business jong ki. Kumno kin pynïar ïa ka business jong ki namar hapoh assembly mynta la bun kiba pynïar ïa ka business. Ym don shuh kito kiba thaw aiñ ha ka rukom ba dei. Te lada paidbah ngi donkam ban pyrkhat kumno ngin saiñdur ïa ka Meghalaya kaba thymmai ba ngin ïoh ka kam ka jam kaba biang na bynta ki khynnah samla jong ngi. Kumno ngin kyrshan ïa ki ban seng ïa ka business jong ki. Kumno ngin kyrshan ïa ki ban wanrah ki lad ki lynti ban seng ïa ka business, ban ai kam ai jam ïa ki khun samla jong ngi. Hynrei kane ka sorkar kam khmih lynti ban peit shato namar ka la bun kam ban peit tang ïa ka business. Ngi donkam paidbah ban pyrkhat, ngi donkam ban pyrkhat namar lada ngim pyrkhat thymmai, lada ngim pyrkhat thymmai, ngin long beit kumne kumba dang long mynta. Te nga ong ïa kane ka mat nga buh ha khmat ruh. Sa kawei ka mat kaba donkam. Kumno ngin pynwad ki lad ki lynti ban pynïarap ïa kine ki nongïaid jong ngi. Lada phi ai lad ïa nga, lada phi jied ïa nga kum u MP jong phi, ngan trei na bynta kito ki nongïaid ban wanrah kata ka training center kaba biang. Ngin wanrah kata ka training center ba kin ïoh ïa kata ka training ba bit, ba ki ruh kin long kito kiba ïoh medal hapoh ka Asian Games, kin ïoh medal ha ki Olympic Games, kin ïoh medal hapoh ki Commonwealth Games. Namar ngi tip tang da ka jinglehkai hapoh ka shnong ka thaw, lada kim poi sha kata ka thong ban ïoh ïa u medal jong ki hapoh kine ki international games, kum ka Asian Games, kum ka Olympics, kum ka Commonwealth Games, kim ïoh lad lad ban ïoh kam ïoh jam kaba biang. Namar ngi tip hapoh ki classroom jong ngi, haba don ki khynnah ki 100 ngut, baroh na kito kim long engineer, baroh na kito kim kwah ban long doktor, baroh na kito kim kwah ban long kine ki scientist lane ki nonghikai. Namar U Blei u la ai ki da ka sap. U la ai ki da ka sap, ta ka daw don ki khynnah ba tbit ïa ka football, don ki khynnah ba tbit ïa ka cricket, don ki khynnah ba tbit ïa ka jingrwai, don ki khynnah ba tbit ïa ka jinglehkai bapher bapher. Hynrei kim ju ïa lah, ta ka daw ngin wanrah kum kata ka training center ba pynksan ïa ki khynnah samla jong ngi ba kin jied ïa kata ka career, kin jied ïa kata ka lad ka lynti ban ïoh ïa kata ka sor jong ka jingjop lyngba ka lynti ba ki la jied ban ïaid shakhmat ha ka jingim jong ki. Paidbah, ngi donkam ban sngewthuh ïa kata. Namar lada ngim pyrkhat thymmai, lada ngim pyrkhat katkum ba la pyrkhat kine ki pateng ba la leit, ngin ïa sah dien khublei. Ta ka daw nga buh ïa kane ka mat ha khmat ruh. Sa kawei ka mat kaba kham kongsan na ki baroh ki mat ka dei kumno ngin kynduh jait ïa kane ka bamsap. Ka la dep buh ha ka mat treikam jong nga, ka la buh da kawei ka agenda, nga buh zero tolerance policy on corruption and corrupt practices. Kata mut ngi hap pynduh jait ïa kane ka bamsap. Lada ngim lah ban pynduh jait ïa kane ka bamsap ba la bam krun ïa ka jaitbynriew jong ngi, ka la long shaba palat ba ngim lah shuh ban ïashah. Lada ngim kylla, lada ngim pyrkhat thymmai, lada ngim pynduh jait ïa ka bamsap, ngi ngin long sa kumne sa 50 snem. Ngin long sa kumne sa 100 snem. Ngin long sa kumne sa 200 snem. Paidbah, donkam ban pyrkhat thymmai. Lada phi ailad ïa nga, ngan wanrah kata ka synshar khadar kaba biang ba phi ki paidbah phin tip thik pa thik naduh ka sngi kaba nyngkong jong MP haduh ka sngi ba khatkhat jong MP. Kaei ki kam ba u la leh, shano u la leh, katno ka pisa u la pynlut, shaei kata ka expenditure, ka estimate jong u, shaei kata ka UC jong u, haei kata ka shnong. Phi ki paidbah phin sa tip. Namar haba ngi ong ngi kwah ban pynduh jait ïa ka bamsap, ngi hap sdang sha lade. Ngi hap pyni ïa ki paidbah ba kumne lada ngi trei hok ngin ïoh uta u soh ba ïoh jong ka jingjop. Sa kawei ka mat ba nga shim khia bha paidbah, dei na bynta kito kiba duk kiba suk. Namar ngi tip hapdeng ki jaitbynriew jong ngi, hapdeng ki briew kiba sah lang bad ngi, na kine ki hynñiew tylli ki district, 36 tylli ki constituency, don kita ki longïing kiba jynjar, don kita ki longïing ba ki kmie ki kpa ki kyrshan katba ki lah ban phah skul ïa ki khun ki kti jong ki. Ngi la ïohi da jia ïohi ïohi kita ki kmie ki kpa, ki khun jong ki ki duh lad ban pyndep ïa ka pule jong ki. Hynrei nga la don da ka jingmut ban wanrah ïa kata ka MP Education Fund. Kata ka MP Education Fund ka dei ka fund ba ngin kynshoh pisa ban ïarap ïa ki longïing kiba jynjar, ïa ki longïing kiba duk, ba ki khun jong ki kin ym duh long ban ïoh ïa ka pule puthi kaba biang. Hynrei nga donkam ka jingkyrshan jong phi, nga donkam ka jingkyrshan jong phi paidbah, ba phi phin ai ka kti kamon kti kadiang ban pynsawa ïa kane ka sur jong ngi na kine ki hynñiew tylli ki district hangtei hapoh Parliament jong ngi. Namar ngi tip ka dei katei ka jaka hapoh ka Lok Sabha ba ngin pynksan ïa lade, ba ngin batai ïa ka Delhi balei ngi donkam ka roi ka par. Ngi hap batai ïa ki balei ngi dang sah dien. Sa kawei ka mat paidbah, shuwa ba ngan poi sha ka Delhi khyndiat, kawei ka mat ba nga shim khia bha, kumno ngin pynbha ïa ki tyllong jong ngi, kumno ngin pynbha ïa kine ki wah jong ngi. Namar ngi tip lada ngim sumar ïa ki, lada ngim pynbeit ïa ki, tang ha kane ka kyrteng kin sa ïap kine ki wah ki tyllong jong ngi. Namar ngi hap pynneh pynsah ïa kane ruh nga shim khia bha. Hynrei paidbah, ngi phi sngewthuh, phi kiba stad, phi tip ka kam jong MP shiteng lane 30 ka dei beit shapoh Delhi. Hapoh Delhi ka dang don ka jingma ba la ap ïa ngi. Namar ngan ai phi ki nuksa ba phin sngewthuh kumno ngi ïohi ïa kane ka jingma ba dang ap. Ïohi hapoh NEHU jong ngi kane kaba don hapoh ka shnong Mawlai Umshing. jong ngi na une u snem ba la dep. Khyndai point ngut ki nonghikai ki la thung hangtei hapoh skul bah jong ngi. Na kita ki 90 ngut, tang hynriew ngut ki trai shnong trai pyrthei ba ïoh kam. Ki nonghikai college jong ngi kiba la bit palat ban long ki nonghikai hapoh skul bah NEHU, kim ïoh lad namar ki la phai ïa uwei u briew na Delhi. Ki phai ïa uwei u briew na Delhi, ïa khie leit shatei sha NEHU. Shong hangtei kum u Vice Chancellor ban wan pynrung ïa ki agenda jong ngi, ban ksan ïa ka agenda jong ka BJP, ban kren ïa ka agenda jong ka seng kaba kyrshan ïa ka BJP. Ta ka daw ha ka jingthung nonghikai kim peit shuh ïa ka quality, kim peit shuh ïa kine ki jingtbit jong ki nonghikai, ki peit tang na ka jingïadei bad ka BJP. Nga tieng bad namar hapoh NEHU, ïa kine ki bnai ba la dep, la mih ki bun bun tylli ki post. Nga la dep ong ïa u Vice Chancellor, nga sa kynduh lut ïa ki director jong ka NIT, nga kynduh ïa u director jong ka ICAR, nga kynduh ïa ki director jong kine ki government degree ter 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 ter. Ngin ïa batai ïa ki ba baroh kine ki group bad ki group support, dei ban ïoh ki trai shnong trai muluk. Namar lada ngim dawa, lada ngim pan ïa ka hok jong ngi, lehse kumno kumno baroh kine ki kam jong ngi sa wan lung da u briew na bar jylla. Namar ki pynshong ïa u briew hangtei kum u Vice Chancellor ba la phah na ka BJP, ba la phah namar ka ong khie pynksan ïa ka agenda jong ngi, khie pynksan ïa kata ka agenda jong ka seng ba kyrshan ïa ka BJP. Ta ka daw ngi ïohi ka jingdih kulmar hapoh ka NEHU ha kine ki sngi. Nga tieng namar paidbah, nga la ïohi kum u nonghikai, nga la ïohi katno ka jingbha ka nang ap ïa ngi. Sa kawei ka nuksa ngan ai ïa phi paidbah. Jia aïu hapoh ka Manipur? Phi ïohi mynta la jan dap shi snem. Hangtei hapoh Manipur ki ïa pynïap ki trai shnong, ki trai shnong trai muluk, ki pynïap iwei ïa iwei. Ki ïa shon haduh katta katta ba kim lah shuh ban ïa im la sahlang ha kajuh ka jylla. Balei? Namar tang ba pher ka niam, tang ba pher ka ktien ka thylliej, tang ba pher ki jinglong tribal bad jinglong bym dei tribal. Tang kata ka jingpher ki la ïa pynïap iwei ïa iwei. Haduh kane ka khyllipmat la bun bun ki khynnah ba pule hapoh NEHU ba dei na kata ka thaiñ Manipur kim nud ban leit phai sha ïing. Namar kito ki briew kiba sah hapoh ka Imphal Valley kim lah shuh ban im la sahlang bad kito ba shong ha ki thaiñ ba lum, ha ki thaiñ ba ïew. Namar la wan la ïa ka niam ha ka synshar khadar. Nga tieng paidbah, nga tieng namar ïoh kumno kumno kane ka sorkar BJP ka wan biang, ka wan biang hangtei ha Delhi, hapoh ka Lok Sabha ka thaw sorkar biang. Ïoh ka wanrah kum kata ka jingsngew pher ha ka jaitbynriew hapoh ka Meghalaya jong ngi. Ïoh ki wanrah kata ka jingsngew niam hapoh ka synshar khadar. Ïoh ki wanrah kata ka jingpher ka ktien ka thylliej. Ïoh ki pynshoi ïa ngi ki nongshong shnong jong kane ka Meghalaya jong ngi. Ki pynshoi ïa ngi ba kane ka niam kane kaba bha, katei ka niam kam dei kaba bha. Nga la dep ong, India ka dei ka secular democratic republic. Haba ong secular democratic republic, ka mut ka sorkar kam lah ban ïashah ïa kano kano ka niam. Kum u paid nongshong shnong jong ka ri India, ngi don ka hok ban vote ïa kano kano ka niam ba phi mon. Ym don ba la ïa phi ban ong vote ïa kane, nai vote ïa katai. Hynrei ngi ïohi, ngi ïohi paidbah, don ka jingma ba la kap. Tang khyndiat sngi mynshuwa, tang khyndiat sngi, khyndiat taïew ka dang, la mih da ka aiñ hapoh ka Assam ba kin shah shuh ban pynlong ïa kine ki balang bapher bapher ïa kata ka healing service. Kata ka healing service ba sa leh ki nongïalam jong ki balang bapher bapher hangta hapoh Assam ban ïarap ïa ki baduk basuk, ban ïarap ïa kita ki longïing ba shem jynjar, ban ïarap ïa kita ba dih drugs, ïa kita ban ïarap ïa kita ba dih buaid. Hynrei ka sorkar Assam ka la wanrah ka aiñ. Ka ong kim lah shuh ban leh ïa ka healing service. Ym dei tang kata paidbah. Ki la wanrah ruh ka aiñ. Ki don ruh kata ka aiñ ba ki ong, kim long shuh ban buh ki dak ki shen jong ki balang jong phi hapoh ki skul jong phi. Kim long shuh ban buh ki dak ki shen jong phi hapoh ki hospital ba pynïaid ma phi. Kim long shuh ban buh u cross. Kim long shuh ban buh ka dur jong U Blei jong phi. Namar ki kynnoh ba ïoh phi pynkylla niam ïa ki ktien ki ktien Assam. Hynrei ngim tip paidbah, kine ki hospital ba pynïaid da ki balang bapher bapher, kine ki skul ba pynïaid da ki balang bapher bapher, hangtei hapoh jylla Assam ka ïarap ïa kiba duk ïa kiba suk. Hynrei ha ka jaka ban ïaroh ïa ka jingleh jong kine ki balang bapher bapher, ki wanrah da ka aiñ da ka kanun pynteh ïa ki, ban ïateh mraw ïa ki ba kim ïoh lad ban saphriang ïa ka khubor jong U Blei. Ngi hap husiar paidbah, ym dei tang kata, dang kine ki bnai ba la dep, wan kata ka jingïaid ka jingkren na ki seng barit barit hangtei. Ki ong ba kine ki tribal ki la, ba ki la kylla niam, kim dei shuh ban long ki tribal. Hooid, ngi tip kata ka dei ka sur jong ki seng ki barit barit ba ïashah ïa ka BJP. Hynrei nga tip bha ïa kane ka sorkar namar nga la trei hapoh NEHU la bun bun snem, nga ïohi kumno ki pashat ïa ki agenda jong ki napoh ka Delhi. Kumno ki jubor justi ki phah leh ki kam lai phuh ba ngim don kam ban leh hangne. Hynrei tang ba dei ka sorkar pdeng ba pynïaid ïa kane ka skulbah, ki ong leh kane ka kam, pyni ïa utei u Modi ba u leh kane ka kam, pyni ki khynnah skul, pyni ba i long ïa ka bynta, ïa ka temple jong ki, dei ban pyni hapoh ki skulbah. Nga tip paralok, nga tip. Kane ka sorkar bad kane ka seng ba ka shah ïa ka BJP, ki don beit tang kawei ka agenda. Ki don beit tang kawei ka agenda. Ki kwah ban don hapoh ka ri jong ngi kawei ka ktien. Ki kwah ban don hapoh ka ri jong ngi kawei ka ri, ka rukom im rukom sah. Ki kwah ha kane ka ri jong ngi ban don tang kawei ka niam. Tang kawei ka niam ki kwah. Ngim lah ban pdiang ïa kata. Long ka paralok namar ngi im ha ka ri jong u Laitluid. Ngi im ha kane ka ri India jong ngi kaba don da ka constitution. Ka constitution ka la ai ïa ngi ka hok ban da ïa ki khyndew ki shyiap jong ngi. Ka constitution la ai ïa ngi ki lad ki lynti ba phin mane ïano ïano ba phin mon. Kumno kam lei hok ka sorkar ban batai ïa ngi ïano ngin ngeit. Kam don hok ka sorkar ban batai ïano phin mane, kane ka mon jong phi. Shong ha ka mon jong phi, ïano U Blei phi ïeit, ïano U Blei phi kwah ban mane. Ym don mano mano ba lah ban batai stad. Hynrei don ka jingma, don ka jingma namar phi la ïohi. Dang mynshem snem phi la ïohi kumno ki la weng ïa kata ka Article 370 napoh ka constitution. Ki la pynïaid ïa ka Jammu and Kashmir ban long ar tylli ki Union Territory. Kum mar shen weng ïa ka Article 370, mynta phi ki nongshong shnong ka Meghalaya phi lah ban leit jaka hapoh Jammu and Kashmir. Phi lah ban leh katba mon hangtai. Ma ngi ngi don ka Sixth Schedule, ka hap hapoh ka Article 371. Nga tieng paidbah, nga tieng namar lada wan kane ka sorkar, ïoh kumno kumno ka weng noh ïa ka Sixth Schedule. Ïoh ka weng noh ïa kane ka, ïoh ngin ym buh shuh ïa ka Sixth Schedule hapoh ka Article 371. Lada ki leh kumta, ngim duh ka hok jong ngi ban long trai ïa ki khyndew ki shyiap jong ngi. Namar nga tip, nga tip bha paidbah, kine ki briew ba dang ap ba sah ha ki jylla shabar, khamtam hapoh ka jylla Assam, ki ïa shah bha ïa ka BJP namar dei ka sorkar jong ki hangtei hapoh Assam. Wat hangne ruh ki don tang arngut ki MLA, tangba ki kam ba dei ka sorkar jong ki. Hynrei ngi tip satia ba kane ka sorkar ka dei ka sorkar kaba ïeit tam ïa ka Assam. Ka sngewthuh ïeit kata kata u CM jong ngi ba i kumba u sei u dohnud jong u, un ai ïa utei u Himanta Biswa Sarma nangtei napoh Assam. I kumba un ai lut ki jaka ki puta jong ngi ha ka Assam. Namar kata dei ka jingma kaba dang ap. Te kata ha ka mat treikam jong nga, nga la buh ïa kane ka phang ruh. Balei ngim don ka jingïaknieh hapoh ka Assam? Ngin dawa da ka Border Commission ba kin pynskhem syndon hei ka pud ka sam jong ngi kum ki nong Meghalaya, hei ka pud ka sam jong ka Assam. Hynrei ym don kum kata. bad ruh ka sorkar Congress ba mynshuwa ki kren pyrkhat ei ei na bynta ki baduk basuk. Ki kren pyrkhat ei ei na bynta kine ba shem jynjar ha ka jingim jong ki. Namar ngi ïohi ba dang ap ka jingbha. Ngi ïohi namar ngi ïohi. Dang kine ki sngi khyndiat lap 1 klur 25 lak na ka kali ba bud long ïa u CM jong ngi hangta hapoh Arunachal Pradesh. Ngim tip lehse ka une u CM jong ngi u la rah ka pisa jong ka Meghalaya. 1 klur 25 lak. U rah ka pisa jong ngi sha Kem Lothaw ban u briew na kata ka kali ba dei jong kawei ka company ba ïoh bun bun ki contract hapoh ka Meghalaya. Ka dei ka jong ka company ba shna ïa kata ka assembly ba la khyllem mudu. Ka dei ka jong ka company ba shna ïa kata ka ISBT ba la shuwa ban sdang, shuwa ban pynban kane ka la sdang jaw. Ka dei ka jong ka company ba shna ïa kata ka Purna Sangma Stadium hapoh ka Tura. Balei namar kane ka jylla jong ngi ba pynïaid da kane ka sorkar mynta ki ïeit palat bad ka Assam. Ki ïeit palat bad kine ki jaitbynriew Malabar haduh ba ki la klet. Ki la klet ïa ki paidbah ba jied ïa ki ban thaw sorkar hapoh ka assembly. Ki la klet ba ki dei ban trei na bynta ki jaitbynriew Meghalaya, ym dei na bynta ki jaitbynriew napoh Assam. Hynrei ngi ïohi ka jingma ka wan, ka jingma ka wan namar ngi donkam ban pynlong pynbha. Haba ngi phai ïa u briew, haba ngi phai ïa uwei u briew na kine ki hynñiew ki district, 36 tylli ki constituency, da ïa pyrkhat sani bha. Namar nga la dep ong bun bun sien mynta la step haba ka Nongstoiñ bad haba jia sha ban wan hangne. Nga pan ïa kajuh, wat peit party, dei national ne regional, wat peit party, peit ïa u kyrtong. Peit ïa u kyrtong namar kane ka election kam dei ka election ban thaw executive committee hapoh ka district council. Kane ka election kam dei ka election ban thaw sorkar hapoh ka assembly. Kane ka election dei ka election ba phin jied uwei u briew. Uwei u briew na ki hynñiew tylli ki district, 36 tylli ki constituency, ban rai ïa ka sur jong phi hapoh madan jong ka parliament. Hapoh ka parliament, ba un shai na bynta jong phi, un rai ïa ka jingeh jong phi, un rai ïa ka jingdara jong phi. Namar lada phi ai lad ïa nga, lada phi bit ïa nga ban long u MP jong phi, ai ka vote jong phi ïa nga. Ai ka vote phai ïa ka shatei namar nga kwah hangtei ban ong ïa u Prime Minister, nga kwah ban ong ïa u Home Minister, nga kwah ban ong ïa u Speaker jong ka Lok Sabha. La dei ka por ba phi isynei ïa ngi kum ki nong Meghalaya. Ngi la sahteng shuwa ba palat la 52 snem. Ha sa katno ngi la, ngi ruh ngi dei ki paid nongshong shnong jong ka India. Ngi ruh dei ki Indian ba pura. Balei phim kyrshan ïa ngi? Balei phim ïarap ïa ngi? Balei phim kwah ban pynteng ïa ngi? Balei phim pynsiem ïa ngi? Namar ka ngi ruh ngi dei ki Indian kiba pura. Kumba develop ka UP, kumba develop ka Andhra, kumba develop ka Gujarat, kumba develop ka Tamil Nadu, ngi ruh donkam ban pyndevelop ïa ka Meghalaya. Namar kum ka ri ngi don ka jingthmu, ngi don ka jingthmu ngi ong, ha u 2047 ka India kan long ka developed nation. Ka India kan long kata ka ri kaba develop palat. Hynrei nga la buh ïa kata ka jingkylli. Nga ong, haba ngi ong ka India kan long develop, kumno ka Meghalaya kan long develop? Ka Meghalaya ka hap develop shuwa, shuwa 10 snem lane 15 snem shuwa ban poi 2047. Hynrei ka development kan wan lada ka Delhi ka kyrshan ïa ngi. Ka development kan wan lada ka Delhi ka ai pisa ïa ngi, lada ka ai ïa ngi 1500 klur, 2000 klur pisa ban wanrah ka roi ka par, ngi ruh ngin develop kum ka jylla kaba la biang eh na dong sha dong. Hynrei kumba nga la pan, phai ïa uwei u briew, phai ïa uwei u briew sha parliament ba un shai na bynta jong phi. Nga lei nga la long u independent. Hangne ym don ba kyrshan ïa nga, ym don u Chief Minister, ym don u Home Minister, ym don ki MLA, ym don ki MDC, ym don u party president, ym don u party secretary. Hynrei nga ïeng skhem ha ki kjat jong nga lem bad ki paralok jong nga ba synran ïa nga. Nga la ïeng skhem lypa hangne namar ngi tip shisien phi la jied ïa u MP, MP un ïaid ïa kane ka border jong ka Meghalaya, u cross ïa ka Byrnihat, u poi sha Assam, u long hi marwei. Dei na ka party lane u independent, u long hi marwei. Marwei u hap ïa ka parliament ban sa pynsawa ïa ka sur jong phi, ban rah ïa ka jingdawa jong phi, ban rah ïa ka jingeh jong phi, jong ngi ba la ban la bun bun snem. Ngi donkam namar nga leh ong, peit nuksa, bun bun tylli ki nuksa kane ka sorkar ka don, kane ka sorkar kaba man la. Peit ïa kane ka jingkieng Umiam. Ka kut tax ba ïa la slem ma. Mynta ki khot eh ban shna ïa kane ka dam, ban ïa pynbha ïa kane ka jingkieng. Nga la dep buh jingkylli ïa u Chief Minister. Nga ong balei 15 snem, 20 snem mynshuwa ki khlem shna da kawei ka jingkieng. Balei ka pisa jong ngi ki lah ban pynlut 23 klur ha ka Meghalaya Games. Ki pynlut ïa ka pisa jong ngi 9 klur ha ka Cherry Blossom Festival. Ka pisa jong ka ri ka jylla ka bynta. Ngi long na trai number ar lane number lai ha ki bun bun tylli ki mat imlang sahlang. Hynrei ka jylla kaba duk, ka jylla ba ban da ka jingeh, ym don ka roi ka par, ym don kam na jam na ka jylla jong ngi, kan nud ban pynlut 23 klur lane 9 klur ïa ka pisa jong ngi. Namar ngi tip kane ka sorkar ka pyrshang beit tang ban myntoi ïa lade, kam pyrkhat ïa ki baduk ki basuk. Phah ïa nga shatai, jia ïa nga kum MP jong phi, ngan pynsawa ïa kata ka sur hangtai hapoh ka parliament. Ngan batai ïa u PM, ngan batai ïa u Home Minister ba kaei kaba ka jingdawa jong ngi hapoh ka jylla Meghalaya. Paralok, shuwa ba ngan shong, nga kwah ban batai khyndiat namar kane dei ka shnong kaba nga ïeit namar la bun bun snem nga la shakri hangne hapoh Mawlai. Kum u nonghikai jong ka skul Bah Nehru kumba nga la ong, nga la ju bat teng ïa ka program coordinatorship jong ka NSS. Nga la trei bun tylli ki mat hapoh kane ka thaiñ Myntri. Katai ka jaka ap kali shabar jong ka gate number 3 jong ngi hapoh Nehru. Ka jaka ap kali ba pynshna ma ngi por ba nga dang bat ïa ka NSS coordinatorship. Katai ka footpath hangtai hapoh Mawkynroh, lyngba ka jingtrei lang bad ki seng kynthei jong ka Mawkynroh shnong, nga la pynshna kata ka footpath na ka NSS scheme. Nga la pynshna ka toilet jong ki kynthei hapoh ka DAV school jong ngi na ka jingtrei jong nga hapoh NSS cell. Nga la pynshna ki jaka ap kali, la pynshna ai solar street light kumba 40 tylli ki shnong kylleng sawdong jong ka Khasi Jaintia Hills. Nga la pynbha, la pynmiat ïa kine ki kyllaboh. Nga la lah ban trei lai projek ki kam kumba shna pynkhana, kumno bad kiwei kiwei ki shnong kiba la don hapdeng hapoh ka NSS cell lane lyngba ki college jong ngi kiba pher bapher ba don ka NSS cell. Nga kwah ban batai kata namar ym dei ba nga pynkhlaiñ ïa lade, hynrei nga kwah ban ong ba kita ki dei tang ki trailer. Nga kwah ban pyni ïa phi ka film kaba pura, ka film kaba la biang eh ban wanrah ka roi ka par. Namar nga ïeng hangne, nga ïeng skhem hangne tang da kata ka mat ba ngin wanrah ka roi ka par. Development, development, development. Leh ïa kata kam don agenda ïa. Namar lada ngi ïoh ka development, lada ngi ïoh ka roi ka par, kiwei kiwei ki mat ki shu jia. Namar ngi tip, lada ngi trei shitrhem, ngin trei shitom, ngin pyndonkam bakla, ngin ym pyndonkam bakla ïa ka pisa paidbah, ngin don ka pisa ha kti ban treikam na ka bynta ka jingbha. Namar ngi tip, ngim don hok, nga la ong ïa kane bun bun sien. U MLA, MDC, lane u MP, um don hok ban pyndonkam bakla ïa ka pisa jong phi. Ka pisa scheme ka dei ka pisa jong ki paidbah, ka dei ka hok jong ki paidbah ba kin ïoh ka roi ka par. Hynrei ngim ïoh. To paidbah, ngin ïa sign duna ïa kane ka Meghalaya ba thymmai. Ïa u snem 2024 ngin bud ma nongrim ba ngi la rai bud ba ngin ym ai vote da ka jingsngew kiwei kiwei ki mat. Hynrei ngin pan beit, ngin peit beit kaei ka agenda ki wanrah. Wei to kyrdoh kaei kata ka mat treikam. ngin peit ïa kata namar khlem kata, ym mynta phin phai ïa u briew ba sngap beit jar jar hangne ha Parliament. Phin phai ïa u briew ban pynïap khñiang shatai shadien jong ka Parliament kin shong, ym don jingmut ei ei. Phai ïa u briew ba nud, phai ïa u briew ba shlur, phai ïa u briew ba la shemphang ban ïasaid bad kine ki 555 ngut ki MP ba wan na ki jylla bapher bapher jong kane ka ri jong ngi. Namar lada ngi bakla jingeh, lada ngi bakla ban rai ha kata ka 19 tarik, ngin shu babe beit kumne sa 5 snem. Ngin shu babe beit kumne nangne shakhmat 10 snem, 20 snem, 50 snem, 100 snem lane 200 snem. Ngin sa dih beit kumne tangba ngin skhem ki nongshong shnong jong ka Mawlai, ki nongshong shnong jong kine ki hynñiew tylli ki district ba ngi don, ki nongshong shnong jong kine ki 36 tylli ki constituency, ki la stad, ki la tip ïa uei ban jied ïa u MP jong ki, uei uta u kyrtong, kaei kata ka mat. Shwa nga shong paidbah, nga kwah ban batai khyndiat uei uta u symbol jong nga. Kumba phi la ïohi hangne, u symbol jong nga dei u shang ba dap da ki soh. Ngi la pan kyrpang ïa une u symbol na ka EC namar une u symbol ngi la ïeit shi katdei, mar shen ïohi ba u dang dei u symbol ngi lah ban pan. Kane ka shang, une u shang, une u symbol jong ka Meghalaya jong ngi. Kine ki soh kiba thiang ba don hangne dei ki mat treikam ba nga kwah ban trei na ka bynta ki jylla jong ngi. Nga kwah ka jylla jong ngi ruh kan long kum une u shang ba la dap da ki soh kiba thiang. 15 snem, 20 snem nangne, ngin bit ngin biang, ngin ïoh ka roi ka par, ngin biang ïa ki skul jong ngi, ngin biang ki hospital jong ngi, ngin biang ki footpath, ngin biang ki surok, ngin biang ki street light, ngin biang ki ruh mamuli, ngin biang ka jingïoh kam hapoh ka shnong jong ngi. Nga kwah ïa ka Meghalaya ban long kum une u shang ba la dap da ki soh kiba thiang. Dei da kata ka nongrim ba ngi ïeng ngi pan ïa une u symbol, ngi ong, ngi ailad ki paidbah, ngan trei shitrhem na ka bynta jong phi ban poi sha kata ka thong ba ka ïing ka Meghalaya ruh ngin pynlong kum une u shang ba dap da ki soh, ki soh jong ki mat treikam, ki soh jong ka jingjop, ki soh jong ki roi ka par ba ngan wanrah lada phi ailad ïa nga. Hynrei lada phim ailad, kane kan sah beit tang ka jingsawa, tang ka jingthyllam jong nga. Nga kwah ban shakri ïa phi da ka mynsiem barit. Nga kwah ban shakri ïa phi da ka mynsiem ba sngewkhia. Namar lada ngi ïeit jaitbynriew, nga la dep ong ïa kane bun bun sien, lada ngi ïeit jaitbynriew, pyni kumno. Nga la dep ong bun bun sien, haba ngi ong ïeit jaitbynriew, la dei ka por ba ngin pyni kumno ngi ïeit jaitbynriew. Haba ngi ïeit jaitbynriew, lada ngi bit ki biang hapoh sor, ki thai nong bynriew ki dang jynjar, ngi dei ban sngewsih. Lada ngi biang ka hospital hangne hapoh sor, ki thai nong bynriew kim biang ka hospital jong ki, ngi dei ban sngewsih. Lada biang ka skul hangne, ki thai nong bynriew kim biang ka skul, ngi dei ban sngewsih namar ki dei ki doh ki snam jong ngi. Dei ki paid Khasi jong ngi ba sah ha kine ki thaiñ, dei sha khapdong ka West Khasi Hills, hapoh South West Khasi Hills, hapoh Eastern West Khasi Hills, hapoh Ri Bhoi District, hapoh East Jaintia, hapoh West Jaintia Hills District, ter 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 ter. Lada ngi sngew kumba ngi dei kajuh ka doh ka snam, lada ngi sngew kumba ngi ïeit ïa u paidbah, kane dei ka rukom treikam. Ngin treikam namar ngin ïa bit ïa biang salonsar. Ngin ïa bit ïa biang salonsar tang ba ka la bud da kata ka jingthmu ba ngin ïa san lang kiba duk kiba suk, ki hap kiew, ki hap wan ha kata ka thong ba ngi kum ki nongsor ki la biang lypa. Ai lad na kine ki thaiñ nongkyndong. Tang ba paidbah, nga ïeng ïa kane ka election kumba nga la batai, na bynta kiba duk kiba suk. Nga ïeng ïa kane ka election na bynta kito ki thaiñ nongkyndong ba dang ap sah la 50 snem tam, lano kin ïoh ka roi ka par, ka dei ka phah kaba dawa, kaba dawa hok ma ki. Hynrei ba ngi ïohi kam ïoh, ym banse nga hap wan ïa madan ban pynsawa ïa ka sur jong nga. Ngan pynshai beit katba nga lah. Hooid, kum u kyrtong shimet ngam lah ban leit kylleng sawdong. Hynrei kat shaba ngi leit, ngi ïohi ba ki briew ki sngewtynnat ba ngi la ïa wan. Ki briew ki pynpaw ïa ka jingkyrmen. Nga ngeit skhem haba ngi leit ban theh ïa ka vote jong phi, ngin ai ïa ka vote kaba kongsan ïa nga. Nga u sor la khot kaba, u synran jong nga dei u shang mrad bad ki soh. Nga ai khublei ki nongshong shnong jong ka Mawlai. Bad ka Mawlai baroh kawei, khamtam namar ka dei kane ka shnong ba nga kamai jam hapoh hangne. Kane ka shnong ba nga ïoh kam ïoh jam hapoh ka NEHU. Nga ïeit shikatdei kane ka shnong. Te ka daw nga pyrshang katba lah ban pynleh ha ïa kane ka shnong. Ym dei tang ïa kane ka shnong, hynrei baroh ki shnong kiba don ha kine ki hynñiew tylli ki district. Nga kwah ban trei na ka bynta jong phi. Nga kwah ban wanrah kata ka development ba ngi la thrang la bun bun snem. Ai lad ïa nga, thep ïa ka vote jong phi ha kyrteng jong nga. Nga u Professor Lakher Kba, nga kwah ban ai khublei ïa phi. Khublei shibun, 1000 ngut, thiaso. Te nga kwah ban ai khublei nyngkong eh ïa i sir jong ngi, i la ai ïa ka jingpynshai na ka bynta jong ngi bad kumjuh ruh ïa phi kiba ïoh sngew bad sngap ïa kane ka jingïalang kaba mynta kaba ïa kor eh. Bad kumta ngi la ai khublei kyrpang eh ïa kane ka shnong kaba la ai kane ka jaka bad kumjuh ruh ïa ine i kra ïing ba la ai ïa kane ka jaka ba mynta ba ngi la don hangne. Bad haba katto nga sngewbha ban ai ïa kane ka kawei bad ai ïa ka jingkyrshan khamtam eh kaba pura na ka bynta jong i sir jong ngi. Bad kumjuh ruh ha kane ka por kaba mynta la poi sha kane ka por wai bad kynnoh ïa kane ka jingïalang jong ngi kaba khyndiat por. Kumta hi kane ka meeting ka la wai.